Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitera, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitera Roots. Peit seh ka jingibang kita ki shyieng ne ki symbai kiba nga shu tam na madan. Tangba wat lada ki ibang makna ruh ngam lah ban bam ïa ki. Ngan bret noh namar ba ki long bih. Ïa kine la tip kum ki Indian chestnut ne ki chestnut kulai. Bad ngim lah ban bam ïa ki namar ba ki don ka bih. Bad ki ïasyriem bha bad ki chestnut ba shisha. Une u dei u dieng Indian chestnut. Wat lada ki shyieng ki ïasyriem, hynrei ngi lah pat ban ithuh ïa ka jingïapher hapdeng jong ki na ki jait dieng, ki sla bad ki soh jong ki. Sa ïa peit thuh bha mo. Ka don jingïapher aïu hapdeng u Indian chestnut bad u chestnut ba shisha? Ki sla u Indian chestnut ki long kumne, ki heh, ki stang bad ki jem. Ale keiñ ngan pyni ïa phi ïa u dieng chestnut ba shisha. Utai hangtai keiñ, phi ïohi, u dei u dieng chestnut ba shisha. Uba ngi lah ban bam ïa ki shyieng ne ki symbai jong u. Ïa u shyieng ne u symbai ngi lah ban shem hapoh kane ka jingsop kaba long kum ka bol ba la sieh da ki thyrniah ba nep. Katba ki sla pat, ynda peit ma nga, ki long kum ki sla jong u dieng sohiong phi. Ki rben sla bad ka rong jong ki ka long jyrngam dum bha. Ha ka por pat ba ki soh ki la ih, ki shu hap ei kumne pat ha madan. Bad ngam tip balei pat mynta u snem kine ki chestnut kim da long te, ki rit bha. Ngam ïohi ïa ki shyieng ne ki symbai kiba heh. Phi ïohi kine ki shyieng, ki tyrkhong, kim don doh hapoh. Nga ïa lade te phi tip, nga sngewtynnat bha ban bam kum kine ki jait jingbam. Ngi lah ban shem ïa ki ha ki dukan, khamtam ha ka por tlang. Ki don ruh bun jait, une u dei u walnut, une u dei u chestnut, uba nga bang bha ban bam. Ka dor pat ka dei 637 tyngka shi kilo. Bad une pat u dei u hazelnut. U thap ih hi kum u sohot tangba u kham heh khyndiat. Phi ïohi katei ka dukan ba rit hapdeng jong kane ka jaka ïew? Ka dei ka dukan aïu mo? Phi lah ban ïa mutdur? Oh, itei i nongdie i dang leit wad khutia. Ale, ale, ngin ïa leit peit na jan. Phin sa ïohi i die aïu. Peit, ka long kum ka shawla kaba heh, bad ka nar sdieh ruh kaba heh bha. Ki dei ki chestnut keiñ ba ine i bah i sdang ha kane ka shawla ba heh bha. Peit seh ka jingibang bad jingishngiam. Nga la kwah bha ban thied, tangba nga sngew khohñioh phi ban thied ha kane ka por Covid. Ine i bah i die 3 euro shiteng ha ka plakot ba rit, bad 6 euro ha i plakot iba kham heh arshah. Don bok ine i bah i don kane ka shatri kaba heh. Lym kumta te kin sa jhieh lut kine ki chestnut. Ngan shu shet noh ïa ki ha ïing phi ba ngan dup ïoh tah sha da kaba sdang ïa ki ha ka oven. Ki biang hi kita kiba nga thied na dukan ruh. Ki heh shyieng. To keiñ chestnut. Khie leit sdang ding noh namar ba khriat. Bad ynda la shit palat te sa khot ïa nga mo. Oh, kumno kumta tang shiphang ki la ïa hala. Nga ïohsngew ba ki la bsiat hapoh. La dei hi bapli ba kin ïa hala namar ba ki la jan ingkhong. Uff, u dang khluit bha. Ngan Ngan leh kumno mo? Nga la kwah bam noh te phi. Ngan pynpait, la ka pynpait noh phi. Namar ba nga la thngan. U don ka jingsop ba ar syrtap. Kum kiwei kiwei ki jait nuts hi. Nga kyrmen ba hapoh un jem. Da peit te u i jem hi. U bang bha ban bam ha por ba dang khluit. Jem. Phi tip, une u pynkynmaw ïa nga thik ïa uto u shyieng sohphan uba ngi ju tyllep ha ka dpei ba khluit ban syang pyni ïa u. U ïahap bha ban tad dih sha. Da thngan bha te ym pat hun phi ban bam tang lai saw tylli. Ba u bang palat, nga lah ban bam dih sha ïa une baroh. Ngam ngiah phi tip. Namar um long kum kiwei kiwei ki jait nut kiba khleiñ. U ïahap bha ban dih bad ka sha phi tip. Namar ba u thiang malu mala. Ni ngam lah sangeh shuh. Kawei pat ka rukom shet ïa u, ka dei da kaba shu phon ïa u ha ka um. Phi ïohi kine ki chestnut hapoh kane ka tin. Ki dei kiba la dep phon lypa. Mynta ka sngi ngan pyni kumno nga shet ïa une u chestnut ba la shu phon ha ka um. Ha u khiew ngan pynkhluit khyndiat ka umphniang. Nangta ngan thep ïa u rynsun. Ngan kik malu mala. Ngan thep de sa u piat rit ne u shallot ba la ot rit. Ngan king ha ban da jem malu mala. Nangta ngan thep de ïa une u sla pyni u bih uba ki khot u sage. Ïa une u sla ki briew hangne ha France ki ju smat bha ban ber ha ki jingtah jong ki. Sma u bih bha. Mynta ka la dei ka por ba ngan thep noh ïa ki chestnut. Hadien kata pat ngan theh ar klat ka um bad ngan shet kumba 15 minit ei ei. Hadien ba la ih bad ba la khriat, ngan thep hapoh kane ka mixie ban kharwait pynlwit haduh ba kan da um. Nga tharai mynta ka la lwit bha. Ngan tiew biang ïa u khiew halor ka ding. Bad ngan pynkhluit biang ïa ka kumba 5 ne 10 minit ei ei. Tang ba hashwa kata pat nga dei ban thep ïa kiei kiei ki ban kham pynbang shuh shuh ïa ka. Bad kata ka dei ka cream. Ngan thep ar shamoit ka cream. Kane ka cream kan pynshngiam bad kan sa ïahap bha bad une u chestnut uba thiang. Ka la i bang bha. Ap mo pat dep, ngan thep biang khyndiat une u sage. Namar ba ki sma bang palat ngam lah ïa shah. To keiñ la jan long ready. Tang ba ngam dei pat ban klet ban ber ïa u sohmrit. Bad klet pep ka mluh. Hynrei te kan sa blad. Da da da. Ka la ih mynta. Ngan tong shi siang, ar siang bad lai siang. La biang hi ïa marwei briew. Khatduh ngan ber ïa une u sla piat, ïa ki chestnut ba nga la ot rit. Nangta ngan pynjaw khyndiat ka umphniang jong u olive. Nga tharai mynta phi la tip kaei kaba nga shet. Ka dei ka syrwa. Ka dang khluit. Shane ha ka por tlang ba khriat te nga smat bha ban shet syrwa. Namar ba ka pynsyaid ïa ka met. Ngan shet biang ïa une u chestnut ba la phon ha kawei pat ka rukom. Ngan sa peit kai u bang ne um bang. Ha kane ka sdieh bad umphniang khyndiat ngan thep ïa une u rynsun. Ngan king malu mala, ym hap ban da saw. Nangta pat ngan thep sa ïa une u piat. Ngan king malu mala. Nangta ngan thep de sa ïa une u powder jong u sying. Nga sngewbha phi tip ban pyndonkam da une u powder. Namar lait ka bun kam ban khur ïa u snep sying. Nangta ngan thep de sa ïa kane ka soya sauce. Ngan pynbud sa da une u tit uba nga la ot saw saw nuid ryngkat bad u piat. Ngan king bha khnang ba ka sauce kan dup ïakhleh bad u tit. Mynta pat ngan thep noh sa ïa ka dohsniang. Tang ba sniew bok phi, ngam don kato ka dohsniang ba bun kshong. Khatduh ngan thep ïa kine ki chestnut. Nga dang i duna soya sauce te, ngan kynther shuh shuh phi. Ngan tap noh kein da ka jingtap ban pyni ïa kine baroh. Ani peit, la dum lyoh bha hapoh kane ka nar. Ynda ka la ih, shuwa ban rah noh na ding, ngan kynther khyndiat u sohmrit bad khyndiat u sla piat. Nga la dep pynlip ïa ka ding bad ka la ih mynta kane ka jyntah chestnut jong nga. Oh, ynda peit te ka la ih bang bad ka la sma bang de. Ngam la ap shuh phi haduh ban da ih ka ja. Ngan mad noh shuwa khyndiat. Ngan khat noh shuwa tang lai siang phi. Ngan sa peit hadien ynda ka bang te ngan sa khat shuh. Ngam tip kan mad kumno ynda khleh lang u chestnut bad ka dohsniang bad u tit. Kane ka dei ka sien ba nyngkong phi tip ba nga shet kumne. To kein, ka la dei ka por ïa nga ba ngan mad noh. Ngan mad shuwa ïa une u chestnut. Long kumno? Ho, um treh imat ïa nga ba ngan bam. U jem bha. U thap long kum u shyieng sohphan ba shu phon ha ka um. U thiang de. Ngan mad noh sa ïa ka dohsniang. Oh, u long kum ba bam phan bad ka dohsniang hi. U bang. Tang ba ngam sngewhun ban bam tang kumne. Ngan bam noh bad ka ja phi. Bad ka ja khluit te nga tharai kan sa ïahap hi. Te nga tharai phi la ïohi ïa ka rukom shet jyntah chestnut jong nga. Bad lada ma phi ruh phi ïa shet, sngewbha sa batai lem ïa nga ha kano ka rukom phi ïa shet mo. Sa ïa bam suk baroh. Bad ngin sa ïakynduh pat la shem taïew. Nga ruh ngan sdang bam ja noh. Bad wat sngew ei ei, ngan ym ong bye bye. Namar ba ka shyntur jong nga ka dap da ka ja.